Kohimen kopara minta kasngi kalong kasngi kaba krau haka jingim jong kabalang bat kumjuru haka jingim jong malle ki kristan ki ba id ya ujisu ki ba mane ya ujisu namar minta kasngi kabalang karake ya kasngi burom jong ga donut bakuit tam jong ujisu na ka kertenghi ngi sautu hadu katno kabakrau ya ga donu jongo jisu bat bunsin haba ngi reke ya ga singi burom jonga donu bakwet tam jisu ngi ken mau kata ka donu badon shia saudong donu badon dimpana donu badon kading kabamme ba donut badon ka jimmo Desi ya ka jinglay buram jongi kan sakut tang ha kata ka donut. Henry kata ka donut ka kadaw hangi kumno ujisu ublay jongi ula shashitom nagabinda jongi. Kumno ublay jongi ula id yangi hadu kata kata. Kumno ublay jongi ula penim yangi nagi pop jongi. Kumno ublay jongi ubuha kama jongi ya ka jinkermen jonga jimpening man ka kelip ma ha ka jingim jongi. Kumno ublay jongi upen gandang ya ka jingmong baro jongi siya ka jingmong bakuit. Kado ka jing sni buram jonga donul bakuit tamu Jesu ka pengan mau yangi wa ublay uyid hadu kata-kata ya ka partay. Kat jingra kes ngi buram donul bakuit tam jongo Jesu ka penkan mau iangi ngiru ngi don ga kameram ban pendep da ka bayas walang badu Jesu uble jongi ban ngi deben em kumba em uble ha ka jingem jongi ngios ngo nakini ge jimpule baro bak penkan mau iangi shapanga jingir jongo Jesu shapanga jingir jongo Kaba kibriyu nadu ki paid Israel kila yomad ya kanega jingid kam karpang kad habangi reke ya kasni buram jonga donud bakuit tam jongu Jesu kane kalong ka jingkot ka jingwering iwai pa iwai ban puson ya ka kam jimpenim jongu balai ha ka jingim jongi ka kam jimpenim kabalastang ha ka jingim jongi paid Israel kala pinur long bat kala penjanai ha lemba ujisu ha ka ba perlong yangi ke paid Israel ki batimai ha ka ba pende mai ya ka jutang jongo bale ka ba uble ulate nado Abraham ka jimpen janai ka jimpen orlong hak bat ka jimpen dep ya ka hukum ya ka jutang jongo bale naga daga daw haba ujisu la shashitom halor ka dembana shwaba un shayab ula pen bana na ka dembana kalade tetelestai habangi reke ya ka sngi buram jonga donur bakuit tam jongo Jesu ngide ban wan poi sha kata ka ketin ka ba wanra hangi ya ka jingmut ka bayar ka ba kintup lod ya ka jingim jonge boryo badu Jesu la on kalade ha ka donur jongu ha ka jingidu ble ula pendap ya kie baro nagabenda jongi kramba ngi iem badu Jesu ngi yait badu Jesu bad ngi puson ya Jesu bad ngi kendiu ya Jesu ha ka jingem jongi de nagata ka daw Jesu ki ula wan pau yalade shaka Margaret Mary Alakok shapanga ta ka jingi jongu haba ula peni ya ka Margaret Mary Alakok ya ka donur jongu Jesu shim la pelong yala de kum kata ka donut Henry Jesu ong ha kata ka dur jang ka donut kaba ka perte baro ka we ka kain kum ka daka shin jang ka jingid jango bale ka pau ka jingid jango bale ka pau ha ka jing shashitam ka jingid jango bale ka pau ha ka dimbana ka jingid jango bale ka pau ha ka ding ka ba med ding ka ba
hakata ka jing shirham jingid uble ula tanglu dia ka pop baro ka wai ben perlait im yangi na ka jingma jang ka ding jang ka dujok kane ka longa jingid ka ba uble ula pen pau hangi lemba ka donod ba koitam u Jesu ka donod ba koitam Jesu ka pen kan mau yangi ka jingim jangi omde ben sakut ha ka dujok sha ka jimpen rem Henry ka jingim jangi kade ben yai beteng ben poi sha ka talong ha ka ba ulase ya ka jingim na ka benda jangi ka jingim jangi kade ben ban pai biang sha ka ta ka talong jang ka jingi do bale ka bastang ha bene ka jingim jangi baro ka mina bene bad ngide ben leit pai sha bene bad lemba kaneka jingim jangi lemba kaneka jing shitam jangu Jesu lemba kaneka jingi jangu ba ukring yangi syakata katolong but ka donod ba kwet tamu Jesu ka penkan mau yangi ro lemba ka gospel minda kasni ublay udang pen pau ya kie ki bamayan shangi kibryo bamla shempang shisha shangi kibryo batolo shisha Shangi kibriyo barit baria, shangi kibriyo babi jilese ban sauto ya ka jingmo jongo bale, shangi kibriyo batalot, shangi kibriyo barit baria, shangi kibriyo badona harukam, ujisu uwan ban penpau ya ka jingid ban ong habapis shashitam, habapis ngokotlat, habapis osi, habapis shem jinge ban ma ban yasuk ya kiway, habapis shem jinge ban id ya ki himmen ki para, ngadon hasenda jumpi, ban kit ya kita ki jingkit kaba kangla dia pi, na kaban id ya ujisu, na kaban ma ya kiway, na kaban ya kudup ya kiway, na kaban kindiu ya kiway, ha ka jimbam la jangi, Ujisuan da ka ba pasiaw ha ka skor jangi ngalong ka talong janga jingid lada pe bratil tiliyalade ha ujisu inza yo jingid biang lese donki inga sem bakhyar na ka jingid donki briyu ki bakhyar na ka jingid Don gibriyo ba kindi ya ke jimbish ni ha ke jingim jangi. Don gibriyo ba la kindiyo ya ke jingisi para amangi. Don gibriyo ki ba pin priyang ya ka jingya pait ka we hadin ka we pat ka jinglong jang ke jingim jangi briyo. Ngi im happadeng gitma. Ngi im happadeng gi jing bisha bishni. Ngi im happadeng gi jing jinjar. Ngi im happadeng babon jait ki jing siniyo Henry Jesu wong. Ladangi bratli yalade shakata ka jingid shakata ka tlang janga jingid ngin salong ge balai loid ka don ka sngi buram janga don od bakoet tam jango Jesu omde tang naga benda ngi ki kon Catholic Henry kane ka sngi buram ka kot ka ver yangi ve pa ive ban shang puzon halor ka jingido balai namar da ka jingido balai ula taw yangi da ka jingido balay unsara yangi syaka telang kaba ulabu naga benda jangi ko himmen ko para hakane ka sungi buram janga donur bakoit tam jangu Jesu ngide ben bratli alade ba namarula ang wanshanga pi baharo ki bashitam ki bakia jingkit ngangan penja tait yapi habangi reke ka sungi buram janga donur bakoit tam Jesu ngide ben yomad ya kane ka jingja tait ngide ben yo ma dia kane ka jing tengen ngide ben yo yang kane ka jing ko jang ka don ur ba ko tam Jesu habang ngop shingop hawe kawe hadin kawe pat ka pop Jesu wan changa rengkat bat kita ki pop jumpy pen sa shem jing tengen pen sa shem jing ko pen sa shem jing map na halor kine ki pop habang ishitom dagi jingpang jing shitom lese bona padeng jangi ngidong ki bapang ki bashitom habangi wan bratle alade rengkat bat ki jingpang ke jing shitom u Jesu ong ngan pinja tai tiapi minda pishitom minda pipang minda pis ngukia mensiam minda pis ngukia hakamet ka par henre lada pi bratle alade shaka don u jangu Jesu
เป็นsa shem jing tengenเป็นsa shem jingจะตายนะกันเอกจิมปังกับจิงเชตอมก็เห็นมันก็ปะระกัดบางอิปุซอนกัดบาปิสงาบยากันเอกตีนุตรายเลเซปิดอนบนกิดาวจังกับจิงกิดกิบักยาหากับจิงเอ็มจัมพีเฮนเรกัดนูดบักคุยตามจิสุกับองยังงี้kadon jing tengen kadon jing map kadon gelindi kabatti mai lada ngi jan badu jisu lada ngi ngeit khau jisu lada ngi stamban it kam shirhem yau jisu ngin salong ke bad job halar kane ke jinge baro to ngin duai da ke jinge ko jisu ngawan banaiti hame shaka donur ba kuitam jame ngasnotu kane ka donur kalong mame ko jisu u person ba pura but hame ko jisu ngi don ka jing tengen ngi don ka jing light luit ngi don ka jing map ngi don ka jing koi jing kia jisu piam yangi da ka jingi jame ha ka ne ka sngi buram ba mangiro ngi long ke ba seizo ngi long ke ba light luit ngi long ke ba shem lap ya ka jaka ri tengen ha ka jingem chungi en ya ro ya utrai jisu Christ